Autrai Jesus Christ ngababan siya. Ngi baro ngi alum lang hakamat u Jesu don ke bay alum lang ha online bat ngi katbangi dang duwai hang ni don buon ki himmen ki para ki trang ban wan henre namar ba ki jingai ki shimenda bat ngi ha kane ke jing duwai online kane kalong ka mit kabala jit kerpang da utrai naga benda jangi kane kalong ka por bala penkantang da u Jesu naga benda jangi ngi baro ngi duwai ha kane ka por bala kerku ngi baro ngi duwai ha kane ka jaka bala kerku namar bale u Jesu udon rengkat batngi ha kane ka sakramen bakuitam ha ka duwan kumba u Jesu ula don rengkat bat ki apostol kumba u Jesu ula ki kaya ki apostol kumba ula bataya ki apostol baki de ban ap hadu banda dab da ka bo jong men siam bakoit ha ka jingim changki ngidon rengkat bat ki angel ngidon rengkat bat ki rikoi ngidon rengkat bat ka Maria teisoti namar hamalla ki jimpen kare jongi hamalla ki jingdu wai jongi nagabinda ban roy how mensiam bakoit hangda ka Maria teisoti kayai kershan yangi da ka jingud ka ba jilliyu hakama tukun jangka kumba kala od kumba ula dua kala duai kumba kala penslor ya ki apostol ban yaine bad yaisa haka ban duai nagabenda o mensiam bakoit ban penkare nagabenda ka Pentecost minda rengkat batngiru ka Maria teisoti kadang duai babaro mangi kikon jangka ngindap daga boro mensiam bakoid kane kalong ka daw jang ka jingka menjongi omde mangi marwe ngi duwai omde katto katnongut mangi ngi duwai henre baro ka balang ka duwai khaba ka Maria teisoti kadon rengkat batngi namar kalong ka kemi jang ka balang bad rengkat bad ka kemi baneng rengkat badu Jesu hagane ka sakramen ngi persyang ban pusuan kendiat halor ka jingkordor jong mensiam bakoid halor ka jingkordor jong ka Pentecost haka jingim jongi badangi pusuan menda halor kane ka ketin ka bangala pule hapi naka kitab Ezekiel nongya tulupa katem jong ka shing batterkong katem jong ka shing batterkong kamadan badap da ki shing batterkong ka shing bamdon jingim kakatino balay ka ang umensiam bakudo la yalam yawu Ezekiel nongya tulupa shakane katem badap da ka shing batterkong badu trai ula persad hawu la kiliyawu hato kini kishing kin im u Ezekiel nongya tulupa ulong bastat ula jubab ngate ngamdon bor ban penimya kini kishing ngamdon bor ban penimya kishing me metip kotrai katkum ka jingim kaba don batme u Ezekiel ulas ngawto haka jinglong buriyu jongo omdon bor satya ban penim ya kishing batterkong badulas ngawto haka ju kapor utrayu bale daka bo jonga men siam bakoid ulaban penim ya kita kishing terkong ko himen ko para kini kishing terkong bayo i hagane ka madan kilong mga badmapi
Ngi iwe pa iwe ngilong kita kishing baterkong. Manga badmapi ngilong kishing baterkong. Shing balado balahiar naka jinglong uble. Ngilong kita kishing balahiar naka borumen siyam bakoy. Kumbangi pendon ka mobile phone baroshis ngitip lada ngi charge min step haba poi janmit ngiyo I ka battery kalahiar haba poi katsan kan ai katsan percentage kan ai warning yangi ladang ngim sumar bha kan hiar kloi ya ka charge sha ka shipo shaka san bad kakla rong basau ka jingmaham yangi lada pim charge yanga minda ngan yapno ka mobile kan maham yangi lada pim charge minda ngan yap nanda ngi baro ke bamlin ngin mare shaka charger ngi wadia ka charger ngi pindait bat ka charger bad ngi sange ban pindon kam shipor arpor kata ka mobile phone leseng ngi pelip ya ka mobile phone hadu banda charge full endala penny full ngi pelait biang na ka charger bad ngi stamban pindon kam ko himmen ko para kane kade ka jimmud jonga Pentecost kane kade ka jimmud jonga jimpen kre jongi nagabinda ka Pentecost nagabinda bandap da ka borumen siyam bakoy ngilong kum kita ki mobile phone kalahiar charge lesing ilong ki kristan ba perkat ngadon charge ngadon ka jingla ru ban charge mobile phone kadon ka jingla ban charge ladangi pindait lang bat ka charger yo charge henry bonsin ladang ilong jaitu palat ngiong sa paid part but shiteng lending yo I ka mobile kalayap ban kren bat no ru omlong ban pa message ru omlong namar kam tre kam shu ka mobile kadon hakakti jongi henry ka mobile kam don charge bun napdeng jongi ngilong kum kini kishing mobile bam don charge ngilong kishing terkong ngilebon ke ministry ha ka jingim jongi deniam dei ngilebon ke ministry ngi mare sharum shaneng ban pinbriang ya jisu bon napdeng jongi ngi ki bam mare sharum shaneng ngilong kum kita ki mobile phone Khlem charge ngidang raya ka mobile phone kala yap ngilong kum kita ki shing terkong bam don jingim haba ki brio ki snap yangi kita ki shing terkong ki snap yangi ki para shing bala terkong don jingta ye ngim yo jingim naki ne ngimla banai jingim yakiway namar bale ngilong para terkong kabalang ka kelalong minda kabalang jong ki para banget kabala terkong ki para banget kila terkong ki hala ki pensawa ya kasur henry Khlem penkim yano what yaladero kim don bor satya hapo janki Khlem charge ngi persyang ban charge ya kiway Khlem charge ngi persyang ban charge ya kiway pisauto charge namar ngi charge man kabaro ki babat mobile phone pitip kai ka jimut ban on charging duna charge minda baro mangi kilong ki ba duna charge duna voltage kabalang ka ba duna voltage dunamis power dunamis ka ba mod power dunamis duna power duna bor duna charge hagi balang snong jongiru ngilong ki banget kiya imlang henry duna charge ngi kren kana henry duna charge
ngilong ki kristan bala terkong but ngile buon ki ministry bat terkong khumne haki lum ki wa haki madan haki tem ki wa ngidang le ministry haki tem ujisu yalam yangi sashasin shaka sinda jango hakane ka Pentecost hakane ka jimpet meet Pentecost dakaba pasiyaw haka donor ka mensiam petianga ngan pincharge api ngan penkalai ni api ko himmen ko parang itip ka jinkar do janga Pentecost haka jingim jangi apostol Kimpat sautu balay ujisu ula kandu jur yakhi ba kimteben mina Jerusalem kimpat sautu kilong kumangi hake jinglong buriu lese kilaban yatainia badu jisu balay ngideben sahangne pidang kiu shabane nangda piong yangi aphangne Sha yangi bangin lay dialap jisu ong wati veina padeng jompiru bamdeben ki na Jerusalem tat hadu bapipidiang yakaburom yakabor nabaneng bat kila kongu lese ki apostol kila banong hapo ke jingalam jongo Petrus ngitip hi ko jisu minda enai kran stad yang hi pilayam pilamipat minda pimud ban kiu shabaneng kilait ngin sapait mangi yaka pertemenda ngin sa yalap mangi pela hikaya ngi lais nem neam ngin sa hikaya mangi enai kuslay yang Jesu Henry ki apostol ki long ki bas ngeverit mensiam kilas ngawutu Khlem kongu Jesu Khlem ke jingidu Jesu kinsa ha ke jinglong terkong bagis ngawutu Khlem da kongu yaw Jesu Khlem da shashkor yaw Jesu kin kerlalong ka shing terkong kin sa tang ka shing batli Henry ha ka ta ka shing terkong jongi kala wan hiar ya ka bojong men siam bakoy baka jingim jongi kala hallelujah nagataga daw ko himmen ko para ka Pentecost kalonga ba kongsan nagabinda ka jingim jongi mallaki kristan ladadon ki kristan ki perkat ngamdon kamu men siam bakoy ay baki men siam bakoy ulang tang jong kato kanongot ki baduay yangi pan ngimdon kamu men siam bakoy bon ki brio haka jimbi jongi ki ong hana ngimdon kamu men siam bakoy but ki ong hana men siam bakoy ulang kaspa jong kato kanongot ki charismatic hoy kaderu shisha minda men siam bakoy ukerlalong kaspa jong kato kanongot ki charismatic but bon ki kristan ki ong ngilaban manage ngilaban Khlem men siam bakoy but ki kerlalong ki shing terkong Nitip kumno kalastang yaka jingim mensiam haka balang Catholic lemba mensiam bakoid house name katkindais pa hindri po hinyu how banai February ha Pennsylvania Pittsburgh haka du Sanne University haba katto katnongot ki kinna college Rengkat bat kato kadnongot ki nongikai ki alum lang ban syong retreat bat ki duwai penkare nagabinda mensiam bakoid mensiam bakoid ulat trek kam borba haka jingim jongi kinna college haka jingim jongi kon samla Rengkat bat ki nongikai haka ne ka university Kadeka jingtrang jongkane ka kinna college jongka university du Sanne University ha Pittsburgh kala penkalla yaka jingim jongi haka balang minta kade haka ta kapor haba kila duwai haka ba yino yaka jingsnga ba jonga parte haba kiwe pat ki para kinna college baro kila laka jonga lindi Katto katnongot kila ang ngawuni usnem ngidiben pelut kambun por nagabenda bandabda ka borjong men siam bakoid
Donki por kila do jinkermen. What hadin ba ki duai shislem. Bon sngi kila shong retreat but kila duai. Donki por kila stang ban do jinkermen. Henry. Hapo ka jingalam jongomen siam bakoy. Kawe na kita kikina college. Kawe ka kinna kinde kala yang kindit kinsan. But kala leisha ulindo badu ong. Father, bukti halo jonga duai. But Father, habaula duai halor kata ka kinna college. Kabala kerpadia Father ban duai. Kata ka kinna kinde kala yomma diaka. Yaka jinki im jongomen siam bakoy. But kala stang ban kren hakak tin ka tillage. But hadin jonga man paive kabadon hakata ke yemane Holy Host Church, Holy Ghost Church, kabamud Holy Spirit Church, kabakila prolong yaka jingdowai haka Holy Spirit Church, haka yemane umensiam bakoy. Baro kibadon hakata ke yemane kibaduai. Kila stang ban dap da ka bor jongomen siam bakoy. Kila stang ban kren hakaktin ka tillage. Kila duwai hakaktin ka tillage. Bad kila yomad sashasin. Hapadeng jonki yaka Pentecost. Kumba la yomad yaki apostol. Hallelujah. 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 Ko himmen ko para ngiti ben samuto ban roy ha ka sap ka pong jongamen siam bakoy badu so jongamen siam bakoy kabor jongamen siam bakoy ngi ha ban sio da ka dor barem. We have it to pay price. Ngi de ban long ba kloi ban sio da ka dor pi baro ki ba one ha kane ka meet. Hakabarai ban shang duwai pet meet. Pilak kaloi ban sioda kador. Kino ki brio. Ki kaloi ban sioda kador nagabenda uble. Uble un kendiyo buram yaki. Umensiam bakod un kendiyo buram yapi. Umensiam bakod un penkala yapi naka jinglong shing turkong. Shaka jinglong ubrio ba kane kalong ka jinglong jongamen siam bakoy katshaba don kane ka jinglong shing turkong ngi don kamban wanra umen siam bakoy namar katkum kakti noble ka bangi puson ngi yasngo bade umen siam bakoy ulat tur shaki de umen siam bakoy ula wan hiar halo jongita ki shing bakila yo yakadur kadar minda manga ban mapi lesing idang le yaka ministry baturkong haki inga sem jongi ngidon ga jingade baturkong lese haka jingade shikurim ngiyoi badon ga shing baturkong lese haka jingade jongi kimi kipa ngilaban yoi kum kene ka shing baturkong omdon shu jingi idkindi yataru lese hangi ki father lese haka kam ministry jongi ngilaban yakundu yakashing turkong lese habang yang hakama jampi pilaban yo iyanga kum ga shing turkong namar bale pim yade jing mutshu yakabang akren lese kam sutishu haka donod kamen siam jambi yakaktin balakinno hakama jampi leze ko himmen ko para ladang im don kane ka bor trekam jong men siam bakoid haka jingim jongi ngi barong im haka jinglong shing terkong habang ngi baro ngi kelalang gi shing terkong ladangi wanlang haka imane ban duai pilaban muddur hadu katno ngis ngau kata ka jing terkong haka jingim jongi Iwei ruwai henre Khlem katayangi. Iwei pat yalab henre ngisho samtia. Ngi duwai henre buon sin ya ke jing duwai jongi kalong tikkum gaji shing turkong buon apadeng jongi ngi shait yusno ki ong ngam nang banduwai ladang akwa banduwai ro ngam snow ya de ngas samtia ngas ngau tai
ngas ngawet ngam kwa satya banduai ngius ngo na bon gibryu ki kran komne bale omde ki bakala ye kimbats ngawutu bakila kellalong ki baturkong kimbats ngawutu baka jinga ejong mensiam bakoy kam trek kam shuha pojongki kimbats ngawutu bakala hiar charge kimbat paid bha kumbang ladang im paid bha ya ka mobile ngim sautu kala hiar charge haba kastang ban pa shua ban lip ngis auto plan ngim bat charge baroshisngi hakane ka dur kain bon gi kristan ki kristan Khlem charge ki kerlalong ki kristan terkong te kane ka de ka jinglong jom bon gi balang menta bon gi shin terkong ki wansha ki mane ladapi ya tenra ve hadini ve pat kan paya ka sur shing tai ve pa shing kadon ga jingya kuri hura jingya per jing mod omdon jingi shu hapadeng ki parabange bale namar ngilong ki shing terkong Khlem dat trekam umensiam bakoit hapojongi ko himmen ko para man ki por ngialum lang banduai hakama tu Jesu nagabinda umensiam bakoit ngide bandon kaneka jingtrang hapojongi bangakwa ban pinki im ya umensiam bakoit Khlem mawu ngamdon jingim Dena kata daw ko himmen ko para ki apostol kila shim kiya. Shua Pentecost ki apostol kilong shing terkong. Kilong kum ki shing terkong. Kila ti, kila artatin, kimpa don jing slor, kimpa don ka jingkwa ban penim ya kamensiam. Kila persyang ban penim ya lade, ha ka baset yalade ha ka kamera kimkwa ban penim yano namar kitting henry nadu ka por kila dabda ka bor mensiam bakoid ha ka sngi burom Pentecost ka jingim jongi kala minda kimla shu ban shang kamera henry kila stang ban mare kila kwa ban yalap But haka jimbam sawutu jangi, jimbam boy perka jangi, kashama kilay kibriyu kila yatur namar bale kadon kading hapo jangi. They became people with the fire. Kila kerlalong kibriyu badon kading hapo jangi. Namar ba kila kerlalong kibriyu badon ding hapo jangi. Kibriyu kila tur shajan ki ban pensai dia ka mensiam jonkiro. Ni tur shajanu Jesu namar u Jesu ulang keding. Badu Jesu kular yang iya keding lemba u mensiam bakoid. Habang itur shajan ya u Jesu ngis no side mensiam jongi. Hallelujah. Hallelujah. Ko himmen ko para. Habaki apostol ki tur keleng kibriyu kila wan kuroi saudang jangki bandup kthaya ki kumba ki paidba kila tur saudang jangu Jesu ban kthaya wo bakindup yo jingkoi jingkia hakaju kadur haba ki apostol ki yomadi aka buram jangu bale hakpo jangki haba umensiam bakudula kasrengi yaki ki kallalong ka ding bamme yaka jingshai hakama jangki ki briyu kila ong paya hangi bangikwa ban yomadi aka jingid ngipule naka Shiti ba arjongo Paulus baku shau Timothy ive hindriyu. Nakane kadaw
nga kindu yapi ban pinrem ya ka jinga kaba uble ula ai da ka jimbukti jonga halo jompi. U Paulus bakul ula kindu yavu samla Timothy ba udeben pinrem. Pinrem ayu pinrem ya ka jingaye kaba uble ula ai da ka jimbukti jongu Paulus bakul halojo. Lemba ka jimbukti kaya ka bangiyo pidiya umensi bakul. Hallelujah. Hallelujah. Hangne Paulus bakodu ong pinrem kabamod haka fareng yong kumno fan into flame kabamod ayu ka kren halor ka ding pinrem kabamod fan into flame pinrem kabamod pinkalang ding lesing niladangi pindon kan dawai da kawai pat ka tin kalong pinkalang ding ni haban lekum no ngideben be ngidon kam ayu ler ngidon kam ka ler ban be lada pitang ding shabar bad lada don ka ler kan saji ayu kata ka ding ka bapila ay habar kan sastang ban klang ding tendeng don ke kinna ki bakala haka portalang ki tang yak per la jong henry kim sautu badon ka ler saudong bat ka ler ka rong no yak ding shaka per jong marjan ru tendeng haba ke kinna ki elakai ki tang ding shabar ka ying henry lada don ka ler kata ka ler ka pinmensa bat ki ying rung yesno shapang ki ying bala plu ding habangi wad yak daw tenra ngitip don ki kinna ki bakla ban tang ding khabarne hapoying nagataga daw ko himmen ko para ngis ngawutu yak jingyate but ka ding but ka ler bad hakak tinu bale habangi krancha pangu mensiam bakuin kine artilikik tin kilang gi bakongsan ka ding but ka ler but nius ngo haka jingjia haka Pentecost kadon ka ler hang to kadon ka ler ba bat kum juru kaladon ka ding habaki apostol kila duwai shirhem habaki apostol kila kloi ben fan into flame pinrem ya ka jingaye kabaki layo pediyang naw jisu ha din ka jimmi pa jongu kila yomad ya ka jingklang ding telej ding kala wan hiar halo jongki but kila yosngo ya ka sur jong ka lerba kala be ko himen ko para ngidon kam ban pinurlong ya kane ka jinglong ha ka jingim jongiru hallelujah ko himen ko para Pentecost ka ba mod pinkalang ding pinrem yaka jinga hapojongi Pentecost ka ba mod recharging ka mobile ngi haban pinklang ding ngi don kamban penrem yaw men siyambakoy ladangi penrem yaw men siyambakoy ngin kalalong kikun badam daka jinglong jangga baning ngin kalalong kikun badam daka bor jangga baning ngin kalalong kikun bayasrim ya ukris bad haki keren gi kana jangi ujisu in keren haki kam gi jam jangi ujisu un tre bad kibriyu kinyo yakaduru ble hapo jangi omdeshu shing omdeshu shing turkong minda bon gi jingya seng jongi kalong ge jingya seng turkong bon gi jingduwai jongi kilong gi jingduwai bat turkong ngimju ai minsiam para bange namahar bale Khlem padon ding hapo jangi Khlem padon
ding hapo jangi. Kading kalip. Kading kalip. Habon ki kristan kading kalalip. Habon ki longgami kading kalalip. Habon ki longgupa kading kalalip. Habon ki kon samla kading kalalip. Habon ki kinna kading kalalip. Nakatagadaw ko himen ko para ngidi ben shash kor ya ujisu. Ujisu ulakren kumno halor ka jingim badu men siyam bakoid. Ujisu la ang habaw la kendo ya ki apostol ha ka gospel jongu yanis katsan ujisu la ang lada pi idyanga pi kongo ya ka hukum ka jingid ujisu kayalam yangi sha ka jingkongo kayalam yangi sha ka jingdonno men siyamba koin ka jingid ujisu kayalam yangi sha ka jingkongo ya ka hukum jingkongo ya ka tin ka jingkongo ya ka tin kayalam yangi sha ka jingdon jong umen siyamba koin jingdon jong umen siyamba koin sachasin jim penrem ya umen siyam bakoid hapo jongi ngidon kam ko himmen ko para kane ka jingjia ha ka jingem jongi balengi duwai balengi pelot ya kapor bangindo plaban penrem ya umen siyam bakoid bat ka jinga e jongu hapo jongi ivai baru jisula ang ha ka ju kata ka gospel jongo ya anis kaba Katsau arpo Henryu Jesu la ong unong pentengen umensiyam bakoy ya upa unsa pa ha kakerteng jonga unsa hikaya pi nadong shadong badun sa penken mau hapi ya katabaro kabangala yetu hapi hadukat no kas ngautanad kanika ketin ka bau Jesu kren hangni kadon artiliki kam umensiyam bakod unle Jesu ang umensiyam bakod ulang nom pentengen umensiyam bakod unwan haka kerteng jongu haba unom pentengen uwan haka kerteng umensiyam bakod umju wan marwe Henry wan barabor haka kerteng jong u Jesu haba wan unle kumno unle artiliki kam un hikaya yu un hikaya kabau Jesu la hikai un penshaya kabau Jesu la hikai kabamod un hikaya ka gospel o mensiyam bakoy un yarab yangi ban imya ka gospel hallelujah tola Khlem mensiyam bakoy ngimlaban imya ka gospel ngimlaban sautu ya ka gospel kabamod u Jesu de umensiyam bakoy uhikayangi ban idia u Jesu ude umensiyam bakoy uhikayangi ban sautu u Jesu ang pensatip ya ka jingshisha bar ka jingshisha kan perlong ya pi ke balai loid yanis pra lai po ar pensatip ya ka jingshisha bar ka jingshisha kan perlong ya pi ke balai loid kabamod ude umensiyam bakoy uhikayangi halor kane ka jingshisha bad haba hapo ka jingyalam jung umensiyam bakoy ngilaban tip ya ka jingshisha ngin salong ke balai loid nang da sakawe umensiyam bakudun lekum nau Jesuang un penken mau yapi kat baro kabang ngalayatu hapi kabamod umensiyam bakuy ulong ka bor bayarap yang iban ken mau ya ka gospel biang unki kayang iya ka gospel nang daun yay pengan mau shisin bangi pule ya ka gospel shisin ujis umensiyam bakoy uki kayang i gospel nang da ka jiayu hangi unang yay pengan mau yang iya ka gospel habang ilay tre haka jaka tre jongi habang iya kendo jinge umensiyam bakoy un pengan mau yang iya ka gospel
kumno ban keren bat ki parabriu kumno ban yakendo yakane ke jinge kumno ngila ban lai loin nakane ke jinge mano ban hikai mano ban pinken mau umen siam bakui haki inga sem jongi habangi don jingya pe jingmun umen siam bakudun hikai badun penkan mau yangi haba don ke jingdom lese ha katenga ka dom bhaya ulog ha kata ka por umen siam bakudu penkan mau uji suong banyam map markelia umen siam bakudun penkan mau ban id iweya iwei pat umen siam bakudun penkan mau yangi ban penrit yalade haba umen siam bakudu penkan mau pi kumne kata ka jingdom kan light no kumba light ler na ka belun umen siam bakuin un penkan mau pi leze pi kum ki kon samla pi akan do ka jimpen shoy ka bajor ha kata ka por umen siam bakuin un penkan mau pi tolong ki bajanai kumba uppa beneng ulong ubajanai pidang don haka jingale ban lepop kata ka jingpen kan mau men siam bakui kan pelong epi ban kentai ya ka jingpen shoy haka jingim champi pidang shong haka exam hal kum kina school piting hair pit tense palad pemlaken mau haka taka por men siam bakui un pen kan mau epi Watnum shepting ngeit hanga tolong baslur kajingting kan pet napi but pensalaban kan pa kan mau ya ke baro ko himmen ko para kane kalong ka jimmen do ya ke brio bakloi ban kongo ya men siam bakoin ha ka jingim jonki umen siam bakuit when ya dayangi nakaban ngop ha ka jingtenju ka jimpan shoy umen siam bakuit when ya rap yangi ro ban le ya ke baba katkum ka gospel kabamut umen siam bakuit ya rap ya baro ki briu ki bakongo yawu ban yaine ha ka jingkuit ban yaine badu jisu ban le ya ki kam baba ban kinti burom yaw jisu hapo jongi kane kade ka jimmot kabangi ong pemtip mo pilong ka temple jong umen siam bakoid man ka por ha ka jingim jongi ngide ban long ka temple jong umen siam bakoid manus nem habangi duwai ha ka sngi burom pentecost nagabinda umen siam bakoid ngi duwai ayu ko jisu perlong yanga temple jongamen siam bakoid hakane ka temple omdeshu manga banga henry umen siam bakudu but katcha banga late kibriu kiburom yanga na marba ka dur ka dar jonga henry na marba umen siam bakudu shong utre hapo jonga haba pidon kumkumi kupa haki ingasem kikun kiburom omde na marba pilong kami kipa henry na marba pilong ka temple jong men siam bakoid ko himmen ko para hadukat no kabakardor ban emrengka badu men siam bakoid hadukat no ban pendimma ya ka jingim jongi hapo ka jingalam jong men siam bakoid hadukat no kalong kabakardor ban duwai how jisu nagabenda umen siam bakoid te balikin ngi ong umen siam bakoid ulong kaspa jong kato kat nongut ki karismatik umen siam bakoid ulong kaspa jong malle ki kristan malle ki briu balayo pidiyang baptisma lada menda pisngo ba umen siam bakoid ulong unom pentod ha ka jingim jampi pide ban ongru ha ka ju kapor ngala sange balong kristan lada umen siam bakoid upen salia yapi
pide banang banong ngam ngawtanad banlong kristan ngam ngawtanad ban im ya ka jingi kai jongo kris bangam ngawtanad ban im ya ka gospel ha ka jingim ngam ngawtanad ban kinmau ya ka jingi kai jongo kris bangam ngawtanad ban kinmau ya ka tino bele ha ka jingim namar umensiam bakod ju pentengan yanga namar ngala jed ban im ya ka jinglong baterkong ngakam sautanad yaka jinglong jonggi shing baterkong nakataka daw ko himen ko para haka balang yo i buon gishing terkong bam tre ban sha ya umensiam bakuin ban penim yaki don gi bon gi kristan bam tre ya umensiam bakuin ban penim yaki hakene ka jukka bam menda kum kini ki kristan ki kerlalong gi nong shun jong gi kristan kum kini ki kristan ki kerlalong gi nong penjot jong ka met bamayan jong o kris but ka balang habang ikerlalong kum kini ki kristan ngi pinchot ya ka sukka sign jong ki yingka sem jongi ladapi kerlalong kum kini ki kina pin yap ya jisu ha ka jingim jompi bat ka jingim jongki vai pin kerlalong ki samla ba pin salia ya ki yingka sem jompi da ka ba kongo kawe hadin kawe pat ka jingsiniyo but pickle ka daw jong ka jingcha ummat yaki bayid batoin jompi lada pisange ban im ka jingim badumen siyam bakui ko himmen ko para pinrit yalade shong rengat bat ki apostol ap yaw men siyam bakui trang yaw men siyam bakui kadon ka dor ha ka bor jong ka baning kadon ka dor ha ka bor bawan na baning kadon ka dor banap nagabendaw mensiam bakuin ha Jerusalem ha ka yingkan tang ka jong oblay tongin kongo yaw mensiam bakuin tongin penrit yalade tongin penkalang ding tongin pensherhem yaw mensiam bakuin yaw bangilayo pediyang lemba ka jimbukti tongin karpa diaw jisu hakane ka mit ba un perlong yangi ive pa ive banlong ki kun ki ba im sashasin om deshu shing terkong hakamadan badang bandon dur kadar hendrengin kerlalong ki beryo bakongo ba ed ba shania telan yaw jisu lemba umen siyam bakuid ngidway nagapinda ka nega jinga haga nega janmid bad kadbangi shimenda mas bakuid ngidway ba sashasin nginang yo bortemay lemba ka nega jimpet mid Pentecost enyaro ya utray Jesus Christ